tang shui ikali driver lot oi tawan tapi đâu hop ai por sa kapor kan mau ma phiki pulit ba si krong na kapor sa kapor phi pen le ran ya kalong riang mariang ka jung phi pen le ran phi di tat dor ya ka departemen ka jung ka phang ka bang kwa ban wanra akan ka por ka bamanta ba sya pendik ki driver kali ki driver truk na kapor sa kapor hapo ka national highway bat hapo ki national highway ki don kini ki driver ki bakia kendu kalong ba na banta jong kini ki pulit ki ba krong klem nong rem kini ki pulit ki ba krong klem nong rem kini ki kane kala sa jana kapor sa kapor kani ka jingle ka jongki kala pen dom yang wat yang aro habang apek bapli ya kini ki driver nomor baki kila balaya ketu kam kila balaya ketu kam kim nang shute ban train naga we par kam kia balaya tu kam kia ban nya ya tu ka trok jong malik kia ban kit gum takin kit masin ya kit bam kit ki marbam na takin kit ki simen ki rod kum ta ter onda poya steglon tipat kila don pat kini ki pulit kum kini ki pulit krong angpi kini ki pulit ki bacak melin mon krong haka jinji syapat ka sorkar ka dai ban le kum kini ki pulit hoy ngam keno ya ki pulit ya barokot kim dai ki ba pen kenyan barokot ki pulit kim dai ki bos niu henry ki don na pedeng ki kenhun ki kenhun sukun kum kita ki sukun bam doput te kisah pendik bahaya ki driver truk bapli driver ukamai nang tu sipi suka ban kensiau na benta ki khon ki na benta ka kaming ka gamsem ka jong u onda la yo kata ka pisa cispa arspa da boy pulit persenge hapai ka pisa ladam air ka pisa pat asu berngem bersit kumni kumtai ki kot kali ki kot lisen kumni kumtai ki peni ngaken tu kan pam ya kini ki driver truk nang ne syakmat kan mau wanam asu itu kita pulit mang itu wanam asu ai kin mat berngem ya pi ai kin mat le kumno fi ya fight naman ta ka hok hato kita hok ayu ban liusya ban tu na pi kita ki batrei ban penjau ya lakas f kas 6 ka jumpi nang ne syakmat wat nam ai ki penting cispa penting ru lada syubu menta lada ka hukum ka bawan na ki magistrate na ki magister na ki DC kini kitai te kata ngamla abadam lada ka hukum ka bawan na ki kala donbek ka jing pensisha baki habban don lengba ki kot kisla ki sil ki san kumda ter te ka bas ngulungo kane ka long kane ka jing krong jing pulit ka long ba kalong bian kane ka jing krong ka jing ki baleng ong kumta namar ba wat ya ka kali ka baki penyang ro ka haban penyang hapo ka sanyum habdai bandon ka jingda da banta ka jong ka kali ka jong kiru ba kani ka jing krong jong ki pulit la long kum utu ubriu ba matla ubam yo iki khamat lane ukum utu ubriu ba duna di khotmen haba ublei trekendrat ula ayaki kata ka kam ka jam ka babiang ki gejat ki babiang ki skor ki khmut ki khmat ki babiang ti balai pat kidang lai krong kani ka jing krong ka jumki na gapor sa gapor ru ba balai yole se ka kta ru ya kata ka marbam ka mardi ka jonga ba ka jumpi ka kta namar ba klem nongrim klem kendon klem an kilet ban krong nang tu te bapli ki haban permi nang na kiyo thit nang na subu menta utu bakit jur uthit ujur si phot ka si kilo te nak tu si phot ka si kilo hap ai pulit santeng ka te ki hap ban penkalai tu gador jong tu ujur khasan teng ka te mano bayap iap mangyupai ba kini ki pulit
ki basai krong na kapor sa kapor kan mau ma phi ki pulit basai krong na kapor sa kapor phi pen le ran ya kalong riang mariang ka jong phi pen le ran phi di tat dor ya ka departemen ka jong phi mya kendur bat ki basatar tapi kendur bat ki basatar le pila makana ngong ye pi kani ka jingle ka jong kap wite wat yang aru kapun domle ya kamun ka jong aru bapliu driver uhap ban pekmit uhap ban pekyong uhap ban nya ya kakali ka jong ban penpoi naka jaka themar haka jaka penyar mar hap ban pekmit hap ban pekyong plus nagata yo le se news sakakali kumni kumtai sakabam gam tikena gani gatu hajaka ban yo ban self ya tu kapisa ban bu namata ki khon ki ban kan sew namata ki khon ki ban